Ka jaka die computer bad die laptop kaba hajan eh jong phi. Ha Pahamsyiem Nongpoh, Ri Bhoi District, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Wan thied na ngi, ngin ai ruh ka warranty. 6 bnai ïa ki laptop bad 12 bnai ïa ki desktop. Kine ki dei ki mar refurbish lane ki old stock. Na ka por sha ka por la ju sakhi ïa ka jingmih jong ki kynhun bapher bapher ban pynlong ïa ki lympung ïalehkai football, ban kyntiew ïa ki samla ban pynlut por, bad mynta ka sngi ka 9 tarik Naiwieng 2024 la plie pyrda ïa ka Annual Inter Block Football Tournament. Kane ka lympung ïalehkai football la pynïaid da ka Umjarashi Youth Socio and Cultural Sports Club, kaba la pynlehkai ha madan shnong Umjarashi. Ban ai mynsiem ïa ki nongïalehkai la wan ban sakhi ha kane ka sngi sdang da ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong, MDC ka Umsning Constituency, ha ka jingdon katlang u Bah Morris Lyngdoh, Rangbah Shnong ka Umjarashi, Assistant Rangbah Balang ka Balang Catholic u Bah Ajit Makri, u Bah B Marbaniang, President ka Umjarashi Youth Socio and Cultural Sports Club, ki riew rangbah, ki longkmie lem bad kiwei kiwei. Haba phai sha ka jingïalehkai ka long kaba itynnad bha, ha kaba ha ka first half jong ka jingïalehkai ka Block 2A ka la ïoh ban thep shi gol, bad ha ka second half pat ka Block 4 ka la pynphai kylla shi gol, kaba la pynlong ïa baroh artylli kine ki kynhun ban ïa draw. Haba ai jingkren na ka liang ka MDC ka Umsning Constituency, ka la ong ba kum ki khun samla ki ïakynduh ïa shibun ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingpynshoi, hynrei haba don kum kane ka football tournament ka long kum ka jingkyrsiew thiah. Shuh shuh ka la kyntu ruh ïa ki nongïalehkai da kaba ong ba kaei kaei ka jingthmu kaba ki don hapoh jong ki, ki dei ban mih beit shakhmat bad kan ym shu kut tang ha ka madan shnong, hynrei kin ïashim bynta ha kiwei kiwei pat ki rynsan ïalehkai. Ba ka sienjam kaba kum kita ki khun samla kaba ngi tip ka lawei ka jaitbynriew, ka lawei jong ka shnong ka thaw. Phi ïashim bynta da ka mynsiem jong ba shitrhem, mynsiem aiti lut, mynsiem jingïeit. Haba ngi peit bad ngi ïanujor bad ki por kiba mynshuwa, nga tharai ka football ka long kawei na ka sports kaba ngi shu kut beit tang ha ka madan shnong, ngi shu kut beit tang ïa ki kyntoit kiba rit. Hynrei haba ngi peit pat bad ïanujor bad ki por kiba mynta, ngi ïohi ba ki khun samla ki jong ngi wat ka sap kaba ki don ki la nang kiew na kawei ka por sha ka por. Sngew sarong ba ka sports club ka la shim ïa ka sienjam ban pynlong ïa kane ka program kaba long kawei na ka lad ban ïakynduh lang, ban ïaieit para marjan. Hooid, bun na ngi ngim lah ban len hapdeng ka jingbun kam, hapdeng ka jingbieit ka kam ka jam. Bad kumjuh ruh ngi im ha ka pyrthei jingbha bun ki jingeh, ki jingïaleh kum ki khun samla bad ki jingpynshoi kiba bun. Te hynrei haba ngi ïoh ïa kane ka program, ka long kum ka program ban pynkyrsiew thiah ïa ngi bad ngi ngeit skhem kum ki khun samla kiba long ka daw ba ha ka shnong ka thaw. Namar ngi sngewthuh shai haba ngi don ha kano kano ka shnong, lada ki khun samla kim don, long pjat. Hynrei lada phi don bynta ma phi, sngew shngaiñ, sngew heh mynsiem. Kum kata ka nongmihkhmat, ka nongïalam ka jong phi ruh, nga sngew ban ong ïa phi, ban kyntu kynpham ïa phi, ban kyrkhu kyrdoh ïa phi, ba ai ba kaei kaei kaba phi don ka jingthmu kaba hapoh jong phi, to ngin mih shakhmat. Kan ym kut tang ha kane ka madan kaba phi don, hynrei ngin ïoh pat ka lad, ka lynti, ka kabu ksiar ban ïashim bynta mo. Ngi ïohi ki association kiba pher bapher kiba ki don hangne ha Ri Bhoi. Ngi ïohi ruh ka Meghalaya Football Association ruh kaba don, ka don ka lad ka lynti ban kyntiew na ka bynta ki khun samla ki jong ngi. Don lehse ki khun samla ki jong ngi ruh ba don shisha kata ka sap ka talent. Te ngim shym la ïoh kata ka lad ka lynti ne ka kabu ksiar ban mih shakhmat. Nga kwah ban ong ïa phi ba phi don kano kano ka jingeh ha shnong ha thaw, la ka long ha ka sports club kaba phi don, la ka long ha ino ino i seng samla kaba phi ïaid lynti. Nga sngew ban ai kata ka jingïatreilang, la ka long ha kano kano ka liang. Bad kum la kren mynne i rangbah shnong, ka sports ka wanrah, ym dei tang ngi ïalehkai tang ban koit ban khiah. Hynrei ngi ïashim bynta ruh ban promote ïa lade, ban promote ïa ka sap kaba ngi don, ym ban buhrieh. Bad nga kyrmen skhem ba lyngba kane ka game, lyngba kane ka program, kan long shisha kata ka program kaba don jingkyrmen, ka program kaba jop. Bad nga ruh nga don kata ka jingkyrmen bad ka jingngeit kaba skhem ki khun samla nangne na pdeng Umjarashi ki nang kiew shaphrang. Lehse tang katto khyndiat por nga ïoh pat ban leit phai noh. Nga ngeit skhem ba ka jingïeit, ka jingkyrkhu na ka liang ka jong nga, ka jingkitbok kitrwiang na bynta jong phi, Bad shisyndon hi ruh nga pynbna ba ïa kane ka tournament kaba long ha kane ka sngi ngi ïoh ban plie pyrda noh. Ngi ïoh shisha ïa kata ka jingmyntoi namar ngi i ha ka juk ka pyrthei mynta lehse ka jinglehkai football ka dei kawei ka jinglehkai lehse kaba pynïatylli ym tang ïa phi ki para samla hynrei ïa ki para lok nongshong shnong, nongshong shnong pyllun hi baroh kawei. Te nga shu kren ïa phi khyndiat ïa phi ki player ha kane ka por ba kum ki player lehse ha ka jinglehkai ngi ïakhih, pynkhih ïa ka met ka phad, ngi kwah baroh baroh ban ïoh thep ïa ka gol. Hynrei ha ka jinglehkai kumba ka ktien don kiba jop bad don kiba rem. Namar u Paul Brown u ong, you can draw a line from win but a book from defeat. Mynta kum ki player lada phi don kata ka mynsiem lehse ban kiew shaphrang ban rah ïa ka jingjop, dei ban trei shitom ban don kata ka inspiration ne ka jingïatylli, ka jingïai mynsiem kum ki player. Hynrei lada phim don ïa kata ka inspiration ne ka jingïatylli kum ki player, lehse phim lah ban jop ha kano kano ka jinglehkai, ym tang ha football, cricket bad ha kiwei kiwei ki sports. Te ngi i ba ka juk pyrthei mynta lehse bun na ki jingsniew kiba la kynrei, lehse kiba la mih naduh ki shnong kiba kyndong kynshrot, khamtam ki jingdih pynbuaid, ki kiad drugs bad kumta ter ter. Hynrei ka jingïashim bynta jong phi, ka jingïapynlong jong phi kum kane ka jinglehkai lehse ka pynduh ïa kine ki jingsniew kiba wanrah ïa ka jingjot, khamtam ïa phi ki khun samla ki dei ka lawei na ka bynta ka imlang ka sahlang, ka shnong ka thaw. Namar ka ktien ka ong, no one can stop you becoming the champion. Lada phi don ka mynsiem ba shynrang, la phin trei shitom, lehse ha kano kano ka jinglehkai phi lah ban poi sha ka thong. Te nga kyrpad ïa phi ki khun samla, trei minot, trei shitom ïa ka sap kaba U Blei u la ai ïa phi, ym tang ha ka sport, ym tang ha ka football bad ha kiwei kiwei ki discipline jong ka sport, khnang ba phin wanrah lehse ïa ka shnong ka thaw ka jingïatylli, ïa ka burom bad ka lawei ba phyrnai, khamtam kaba U Blei u la ai kyrpang ïa phi, lehse ka sap ha ngi u briew shimet shimet kaba ngi don, pyndonkam hok ïa ka, khnang ba shisien ka sngi lehse phin poi sha kata ka thong ka jingthmu jong phi ha ka jingim. Te lehse ngam lah khlem da ai khublei kyrpang ïa i president jong ka sport club jong kane ka shnong jong ngi ba la lah ban pynïaid ïa kane ka tournament na ka snem sha ka snem. Ka jingpynïaid jong phi ïa kane ka tournament ka wanrah kumba ong ne, ym tang ka jingïatylli tang phi ki khun samla, hynrei ka jingïatylli khamtam ïa ngi ki paid nongshong shnong baroh, namar ka football ka dei kawei ka sport lane ka discipline ka wanrah ka jingïatylli ha ka shnong ka thaw bad ka imlang sahlang ban pynlait ïa kino kino ki jingsniew kiba wanrah ba kynrei ban mih nangne shakhmat. Nga ai khublei ruh khamtam ïa i MDC ba don burom jong ngi, lehse kam dei shuh ka sien ba nyngkong phi wan ju kyntait ne phi ai mynsiem ïa ki khun samla jong ngi, hynrei lehse na ki snem kiba kham mynshuwa ruh phi la wan ban pynshngaiñ ban ai mynsiem ïa ka shnong ka thaw jong ngi bad ïa khamtam ïa phi ki khun samla ba pynkiew shakhmat shaphrang ha ka jingim jong phi ïa ka sap ka phong kaba phi don. Ai khublei ruh ïa president jong ka NPP Women's Wing jong ka Umsning Block, ka jingwan jong phi ruh ka ai mynsiem ym tang ki khun samla hynrei ka ai mynsiem ruh ïa ka shnong ka thaw. Lehse ka jingdon ryngkat jong phi ngi dang ïoh mynsiem namar ngi kum ki nongïalam shnong, lehse ngi shngaiñ ka mynsiem ka jingwan jong phi ha kane ka por. Nga ai khublei ruh ïa i Bah Lansius Syiemlieh ba i don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ba na ka por sha ka por. Lehse phi ruh phim dei shuh ka sien ba nyngkong phi la wan ïuh kjat hapoh ka shnong jong ngi, hynrei bun sien ka jingwan jong phi, lehse ngi dang ïoh mynsiem shuh ha kiwei ki snem ba nang sa wan, khamtam ban wanrah shuh shuh ka jingïatylli hapoh ka shnong ka thaw jong ngi, khamtam kum kane ka program ba pynïaid ba stad jong ki khun samla, ki dang ïoh shuh shuh ka mynsiem khamtam ki nongshong. Te ngam don shuh shibun ki kyntien ha kane ka por. Ai ba kane ka tournament kaei kaba lehse ki nongïalam ki pynïaid, lehse kohnguh long kita ki nongïalehkai kiba discipline ne kiba bud ïa kita ki rule. Namar man la ki jinglehkai ki don la ki kyndon kane ki rule. Hynrei kyrpad ïa phi kum ki nongïalehkai, bud kaei kaba ki nongpynïaid pynïaid, khamtam ngi la ïoh ban sdang ïa kane tournament naduh mynta ka sngi haduh kaba kut, khnang ba kan long kaba jop bad ka jingmyntoi lang ïa ngi ki paidbah nongshong shnong.